Menta kasngi ka khat ndreu Tarik ber arjar arpusau ka Election Commission of India kalapan bena ba kasngi thep jong ka election Lok Sabha arjar arpusau ha meghalaya kan long haka khat khandai Tarik Iaiong. Rajiv Kumar Chief Election Commissioner ulapentip ba ka election MP kadun hadut nyaw benta bat ka election ha meghalaya kan hap haka benta ka banengkong jong ka election. Ulaong ru hadu shispa art likisit kin hap hapo ka benta ka banengkong bakantup ya ka shillong bat katura parliamentary ka bansalong haka khat khandai Tarik Iaiong. Ka jingyaw ya ki vote kan long haka saw Tarik ujiliw. Ula pentip ru ba ka model code of conduct MCC kala pentri ka menta hapo ka rihi baro ka way.